Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadien ke jing penpau perthai ke jing tray 30 ke interstate bus terminus Mawlai Mawyong u laba ubather bat penjulor ke lenti sengkien. Menta ula penpau saya ke jing bombiang ha karukom te ke Jingkieng Mawlai bypass. Ka Surok aba penyaso ya ka Isbt bat ke wei kisnong Mawlai bat nong ba shelong. Namar ka jing thier u laba bajur ha ka steps ni baar ka khanyau tarek ujemang arajar arpoar. Lasakhi ke jing shlei bat jinglang ko hapdeng jong ke Jingkieng Mawlai bypass. Ka jing bom dan ki nala ki babiang kadai ka wei naki daw ka bapenlong ya ka ban let tut bet bat lang hapdeng jong ka ni ke Jingkieng. Lasakhi ru ba ka kalakhlong bat sam Thliew sendon ya ka Surok ha ka benta jong ka Jingkieng. Ka babu Jingma hadu kata ya ka let kawan ki pat ba khamtam ki kali. Lada omle ay no marmar kadon ke Jingma bagane ke Jingkieng kalaban orpan bat senjor no klem depor. Ka jingshna ya ka Mawlai bypass ka bajrong kumbasan kilometer AA na Mawlai Mawyong ka badon ka Isbt sya Mawlai Mawkenro hajan nehu. Kalayarap shisha ban penduna ya ka deheng kali ha Surok ba Shillong Guwahati khamtam ya ki kali ki bawan na Guwahati sya Shillong namar kilalat na ka deheng kali.